MLE Kamakarwat constituency ba Renington lang do Tongkar harangkat executive engineer PhD ba ki Nongsau USDO ba ai khar budan harangkat ki contractor bat ki wedi ki officer ki lelik jurep ya ki jingpen trai lengba ka scheme Jal Jivan Mission na ka penjaga Greater Makarwat Combined Water Supply ka bakot san khnai klur tam ban penyo bam umdi ya prateli ki shnong kumjuru na ka penjaga Mausau Combined Water Supply Scheme kabalamang kumba khat praklur tam na ka penjaga khat arteli ki shnong hak jingle jurep alap bagi contractor kala sedang syat ya ka jingpen trai kumba nyopo persen kala dep bantai kata na ka benta ka jaga penlang ne ka top hasnong mountain ka waipat ka snong laj lausnai bat ka jagwel ka telong bantan kabadon hapot sala wasi Southwest Castles District ba Renington habakren hakani ka sngi ulakan tu ya baro ki contractor bakin snow ba ban pendep no hapo mentau snem arjar arpusau namar ngimla bantip ba ka ka banja hak snem wan yo bak sorkar mi kan IT no ya ka Jal Jivan Scheme sha ka state government sha pi ipat ba baro kibala bani I lomba kan ke YouTube bangilawan ban page ya kan ke inspection ya kan ke scheme ke Greater Makarwat Water Supply Scheme bar kumjuru ngilawan ka mausau ha ka bangilawan page ya kini ki judge bun judge item ki jitre page kini ki tang page kini ki treatment plan ka bangili on page kini ka dam ka barang sudah page hang ni kam tam ki jitre mene hamoten ni ka bangili on page baro kitu ki light li ki jitre ki bahe hapo ka treatment plan bat ki tang ya ka bangili on page hang tu kar bat ki jiyaj li ki pipe ka bangili on page isuk ban menitu bangi idon ka jingkerman ha ka bangi phai ya ka progress jo ka jing trei skoban ai kublai kerpang ki officers ki bala trei shit ki bala ya trei kia kam tam executive engineer i barangwan thamai ha kene revision jongi de la sim kia bah ban follow up ya kene ki jing trei ban ya coordinator ki contractors te ya baro na du engineer SDO ki JE bar khoj ki bala ya sim kia kene kam ui ki jing ya chakmat ki don ki item kam tam kene ki snong kene ki CWR ki snong ki ibon ki la yadap ai kublai shibun ai kini kontraktor ki baret bat ki bakam krauru ki bala sim kia hadu kata ki kam ha ka bakili atre aku banitu pajba bagi sha ka ke jing trei ngila sim ya karis rangkat bat ka jing sngo red men sim nangkong namar ngila yala persya kendiat ya ka technical advice ha ka bangila yo sanction ya ka scheme ka Makarwat Greater Water Supply Scheme kumba san phukundai krur lajan ru phukrur ka bah ka jisha ka kum ka proposal kalong ba ka wei ka kam ka wei ka project de ban alot ha wei kontraktor bat ka jing ka advice ka technical advice kalong de ban ai kontraktor ka khamla ki kontraktor ka don ka capacity ban trei ki kam ki bahe ka kum kine te henrei ha ka jing prakhat nam ta ka interest jong ki bobon ki balang ki kontraktor ki baret ki kontraktor jongi ki traisnong ki trajaka na sini ngila sim ya ka risk ka bala banong ka big risk ha ka por ha ka bangila prakhat ba ka ban split ne kam khnang bani yo kam ki bobon balang yeso kemen hadu kata-kata ngam sipoi prakhat ba hadu kata-kata ya kata step ka bangisim bakan penpoi bungut buntli ki bokadar haja kawan ai tang ka wei ka bokadar engineer lai thu enga kumba arspa andru phau tam ai ki work order la yo ban issue na kam ta ka project ya ke bangi sukmen hadu kata-kata hadu katno phungut kado spangut ki kontraktor kilai yo kam na kene ka wei ka project ngalarit mensim hakitu gi hakini gi snem baro tendre gi sukmen ban yu I mentai ka progress of work hakaba kini ki kontraktor jungi ki bru jungi kim sim la long lacking behind ha ka jing la ban trei ki kam ki don kini kontraktor ki bala sim ki kam ki basan kror ki kam 100 crore ki kam lai crore ya ka bangal yu I ki la jan ki ka progress ki la bon ki la tam ka 50%. Kata ke bang sukuman hadu kata ke progress kalau tambe ka 50% haman laki item ke bang yo I bangi page bar ki don ru ki bala jan poi setang bandep no ki bala poi hadu 70% hadu 80% ru ki bala poi ka completion stage tinggal ada sukuman hadu kata ku no hikmat ban yo I ba kan de kejing persang jungi kalau successful wala kala don kejing rit musim kejing ting mensua laki la na mantre ki lokal kontraktor jungi te hendre habangila persang yo I ya kejing la jungi ki bru jungi ngai kejing ai kublai kabakar pang ki lokal kontraktor jungi barok hoj hakait bahai kontraktor berkilala bantre
Kibabun kontraktor kibatray lase mdadi baki don experience bon ka kam PHE wadla kila don experience kiwi kilain tehnre ki dangduna ka experience hapo PHE ne marba ka kam PHE kam dabun ki number khoi tehnre yo ka jingla jo ki bantray tengna sngo bon ai kuble shiwon ya kene ki tri system jo ki officer ren kat bik kontraktor bat ngakit bok kerwiang bahai ini ipor iba satang khendiat iba dangsa ngalas keli ki engineer sakap noi kapor ka barang rekaman pendep ikini ki lakmi lenti bala kuru kunul long kabala ki kmi lenti kontraktor barok bala ki la pendep hapo jo benai Disember lane lada omla aru lese hadu benai March tehnre karang don kedak ni keli bakrau bar kata kalong bahadu mentang yim parsyai la ka JJM kan extend hadu kata kapor ka badon kam ki kontraktor jengi lada jia ka JJM ka extend ni kata kapor na keleng ka sarkar India ka extend ni kapor ki kontraktor jengi kinom face problem ni ka payment henry lada jia kumno ka ministry kam extension ya kapor kan dei ka burden ka bakraw ya ka state government jongi bansiu ya kita ki bill ju kontraktor te ki kapat jonga kalong lada long kabala ngamtip kat ki barang la banle bakin persang ban pendep kat ka bala banle maksimum hapo jo benai akos ngira don mata sa si benai tam tiladang don ki ba ki kontraktor ki bala kan long ka babha hado kata-kata ban target ban pendep hau benai akos ki bala la de bumla aru maksimum kan ki bakila ban le ban pendep po benai akos kenang ban keleng ka department kan yo ban clear ya ki bill kat ki bakila ban clear hapo jo benai akos bat hadin nang ta hoit na keleng sarkar ki piliti bangin ya kun ya kata ngin ya persang kadika genuine need ban yo extension ki piliti ru baka ministry kan nang ai extension ringem la ban sim ya kata for granted bakan long bet nomor rajia kamlong kajing kia kan hap haka kli jong ka state government ban jong ki kontraktor ki ban hap up ya kata bisa ka ban yo na ka state phone khendiat kan bu jing kontraktor jongi tegane gede ki pat jonga ya baro ngasuk men ban i bigi skim kala ya chakmat ki JJM kidang bon hamal lagi snong ngak kerpat ki kontraktor baro badi ki trelang joki officer ban joki snong ru bagi sim kia bagi persang ban pendep ya baro ki kam ya ki balas dang ha kapor ka biangkat ki bala ban pendep state kata karang bah ya ki kontraktor berkumju department badi ki pajba ban yo jimutoy na kada ko kata kada ki bang aku berkenan